Plik Akashwani Shillong ke khubor ban PLIE da ilasi udwar syndrome kimat ke bakongsan jong ke khubor minta ke janmit PYNKUT MYNTRI RANGBAH dok kiri NARENDRA Modi ya ke JINGMUT iki TYLLI kiri PLIE ke Menteri TYNGKA ke NIRMALA SITHARAMAN ya ke mall ke NYNGONG ru ha Shillong ke POLO Commercial Complex MYNJUR Kabinet JONG ke JILLA MEGHALAYA ya ke Film Tourism Policy bat WENG ya ke interview na ke mentaki grup di post Kut JINGMUT ke SORKAR MEGHALAYA ban PENYOH ya ke hok jong ki KHYNNAH bat ki KHYNNAH ong MYNTRI ke Kabinet uba Pol LYNGDOH ki khubor ki bebenya MYNTRI RANGBAH dok kiri NARENDRA Modi ulawan phai New Delhi hinne ke sngi hadin ke JNGOH iki TYLLI kiri kata kiri Ghana, Trinidad, Argentina, Brazil and Namibia hak baulai kendu bat ikran bat kinongilam jong kini kiri ban penkhanya ke JNGOH bat ke India Modi ulai shimbentaru hak BRICS Summit Rio de Janeiro da ke jingthu ban penklan ya ke jingite jong kini kiri bat kiri India haki benta ki beshathi jong ke perthai bat ban penklan ya ke jingit reilang habaro arliang jong ke Atlantic bat ban penklan ru ya ke jingit reilang haki rensani reilang ke BRICS ke African Union ke ECOWAS bat ke CARICOM Menteri TYNGKA jong keri ke NIRMALA SITHARAMAN ke PLIE ya ke mall ke NYNGONG Shillong ke POLO Commercial Complex ke belong ke Sinjam ke Bakrau ha ke Kampen Roysor Lashna ya ke POLO Commercial Complex hapo ke Smart Cities Mission ha ke jinglut ke Bapalat Shispa Klur TYNGKA ke badan ya Shispa khandai tali ki dukan ki jaka trekam ki jaka bam ki jaka pinburnya bat ki weki dai ki jingdon kam ki bakat kum ke jok ke BYNTA La pendap ya ke JINGTEI ha unailar jom senam arhajar arpusam bat ke nika kompleks ke donru ya ki solar panels lani ki boarding bering ya ke sngi bat ke rainwater harvesting lani ke jingpelang ya ke umslap ha ke jingilang PLIE le don lang do Menteri RANGBAH ke JILLA ukon rat sangma lembat ki weki nongilam jong ke JILLA bat rakhi ke Sinjam jong ke Shillong ha ke liang ke jingkiu ha ke JINGTEI ki bakat kum ke jok ke BYNTA Ke Kabinet JONG ke MEGHALAYA hanya ke sngi ke MYNJUR ki policy trekam ki prepare ki kenthop ya ke jingwanra ke film tourism policy arhajar arpusan bar ke jingweng no ek interview na ke benta ki group di hakikam SORKAR ke jingthu jong ke film policy ke long ban penlong ya ke JILLA ke jaka penni film da ke ba ai subsidy hado shikror TYNGKA na ke benta ki film national lani international ban kenteu ya ke JILLA MEGHALAYA San Prolak TYNGKA na kabenta ki film Khasi, ki film penar bat garu, bat ban kershandu ki OTT content, ki documentary bat ki short film, bat na kabenta ka ni on thumru ya ka film facilitation cell. Shosho ka cabinet kala MYNJUR ru ki LEIT ki digital rule, ban pentrai kam ya ki criminal law ki bathamai, kata ka Bharatiya Nyaya Sanhita, ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita, bat ka Bharatiya Sakshya Adhiniyam. Ki ban kenthop ya ki e-evidence ki e-summons bat ka community service ka cabinet kala shimrai ru ban weng no ya ka jingshim interview na ka menta ki group di hakikam SORKAR ka ban yarap ka ban yaha bat ki kindon jingtha jong ka SORKAR kame ban pintikna ya ka jingthum kam ka bakhoj bat ban penlong ya ka jingthum kam ka babek ka bakat kum ka jingla lani ka jingwan shakmat hakal leng ka JILLA Hanya ke sngi la penlong ya review meeting ha ke circuit house tura ha po ke jingilam jong MP ke tura usaling sangma balai shimbenta de ke officer ne kitna trekam ke prepare ha ke jingilang lakmi bnya e ke jingpen trekam ki scheme ha po ke food security ke Swachh Bharat mission ke Jal Jeevan mission bat ki weki kam ki bedei bat ke jingthum kam ke kot ke khia bat ke kam jungo kai perthai usangma ula banjur halor ke jingdan kam ban pentrai kam bhai ki scheme nadu ki benta ki beshapo bat ban khmi bha ya ke jingkit khli jong ki officer ulawan ra ru ya ke jing smokhia halor ke jing suba bakadon ke jingwan buhai shnong ke babian bat ula kentu ki DC bat ki SP bikin le ke badan kam shu la ekran ru halor ki job card ki bathok hapo ke dem de ma block Menteri Ketenaga Social Welfare uba Pol LYNGDOH hene kesni ula kular ba SORKAR MEGHALAYA kan omshong thait ban pintikna ban PYNIOH ya ka hok na ka benta ki kam thombor ki KHYNNAH bat KHYNNAH da ka banjur halor ka JINGKUT JINGMUT jong SORKAR MEGHALAYA ban nele persha ya kini gijat kam ula kdo ki benta jong ki commission bat ki kinwon ki prepare hapok Ketenaga Social Welfare
da ka bapin paru e jing sokhia halor jing nangkiu jong ki kam thombor ula pintikna ba sorkar kan pinsidam da ka bating e ye kibrio kibran khti hakini ki kam ula ro e jing trai kam jing ki commission ba ki committee da ka ba ong ba ki nongelam ki long kibrio ki patrai sidam ba ki batbet ka bapin e ki jing shimkhia jong ka sorkar ye ki kam thombor persha e ki KHYNNAH KHYNNAH ha ka JILLA kani ko khubor ko Wanshapi na Akashwani Shillong Meghalaya State Commission for Women MSCW kalapan pal ka jing sokhia ka bajur halor ka jing nangkiu ka jing shapanyap jing ki KHYNNAH bar ki kam thombor ye ki KHYNNAH KHYNNAH hakaleng ka JILLA minta usnam 4,000 I chairperson jong commission ikong yaman sim ilaong ba commission kala bot din ba kalapan remru ya baro kini ki jingja da ka bakdoru halor ka jing nangkiu ka jing tim ba jing bamshngan khamtam higi longying long sam ba ki jakatrai da ka bakentui ki nong shong shnong baro bakin wan shakmat ban pentip habadon ka jingma bat ban kashan ya ka zero tolerance lani ka jingbam la ban sha e ki kam thombor ki KHYNNAH ba ki KHYNNAH ila kenturu e ka jing trai lang ba ka jing sokit khle ban ya da ya ki KHYNNAH ba ki KHYNNAH ka commission kala kenturu ikilat patai khubor bat ki social media influencer ban long ki ba adkar ha ka jingpin na khubor bat ban kiar na ka jingpin I na nisa mi ki eki belong khlam akor hendrei la dalap ki ba kum kita bakin pin tep shikibor ki ba halor ka Deputy Commissioner Supply jong West Garo Hills District kala hukum ya baro ki jakatre kam kunthop ki hotel ki restaurant ki dukan disha bagin sange no mardor ya jing penan kam ki domestic LPG cylinder da ka bakdo bagajing penan kam ki kalong ka bapen khen ka an ka LPG Regulation of Supply and Distribution Order 2000 kadisi kelemahan bala dalap ya kajing penan kami ni cylinder an kurup no mardor namar kilong ki babu jing mai kajing shongshngan namar kajing bambiang ki regulator hak hukum bala penmi Deputy Director of Supply Tura lakentu ya baro kinong penankam LPG bakin kelyang no ki IOCL suraksha hose pipe ki balai na kajing ploding bat hak dor ke batang shispa khandai photingka na ki dukan ki bala itho lapdiang smubhai isamla Olivia Dakhar na kashnong khanar East Gentle Hills District hakajungan phai jong ishalayeng hadien bila job bat yo khur artli kitak maksiar bat way utak marupa ka National Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Championship 2025 hakbai lami khmat ya ka JILLA Meghalaya I Olivia ila job hagi category ki babon hakajing ila kai bala penlong da ka Kerala Arm Wrestling Association hapo ka People's Arm Wrestling Federation India kabla penyeso ba ka Asian and World Federations lapen ko buram ni Olivia hayinkin mintru da ka Jaintia Arm Wrestling Association ba ka West Gentle Hills Police da ka barakhe ga jing job jong ni ka samla hak kadan jong kari ka belong ka jing sarong jong ka JILLA ka sorkar kami kala menjur ya ka jing pelat ya ka pisa ka ba palat 6000 klor tingka kum ka jing rap pisa ki hendriutli ki JILLA ki bla shakta ha ka jing shlei bar ka jing tuwa khndo ha ka jing jong uslap mentau snem na khani ka pisa ki JILLA ka than shatai lamingi kin yo sauspa san phnyo point riu phau klor tingka bat ka JILLA Meghalaya kan yo life phau point sau phau klor tingka ha bok State Disaster Response Fund ka sorkar kami kala pharu ki NDRF ki army ba ki kenhon ka air force banyarap haki kampelat e mi gilanot ka bapin e ka jing shimkhia jong sorkar kami ya ki JILLA ki bla shakta Lapalong yung workshop halor ka Sericulture and Livelihood Improvement ha Resubel Para North Garo Hills District ban kantiyo ka jing pinmi ki Erisil ka Meghalaya da ka Nehu Tura Incubation Center da ka jing karshan jo ka ICAR NIBSM ba ka na textile haka workshop la ay jing hikai ki san phongot ki nong rap ha ka jing pin don kam bar ka jing pin ya yo kat kum ka jing start science ki reu shampang ki lakdo halor ka jing thu jo ka Meghalaya ban pinmi 8 metric ton u Erisil ha ka shisnem ke ban pinmi hado aspa klor tingka ka jing yo nong kanihu kalapan paru bakumba khandai phau na shispa Erisil kalapani na than chate lammi ni bat khat sang pen riu na shispa kare ge jing pinmi na Meghalaya ka thong jong ni ka sin jam ka long ban pinmi ikilat ai kam ai jam ban pinlong ge Meghalaya kom ka BYNTA pedeng ha ka perthai na ka BYNTA ge jing pinmi Erisil u ba jutte pro kom upis silk ka tu khubal kalakut ka Wanshapi na Akashwani Shillong